Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Menteri Ubadai Pet yakat nat puli putih jong sorga jela, uba lakmen rumboy, hakakat santerik ujumang arjar arpo, ula pentep bayak eksamen jong subjek, padangsa jong ka Higher Secondary Schools Living Certificate. Nakapentagi kena kelas 12 on sa pelong biang daka Meghalaya Board of School Education haka pra kendai bat spoterik ubna jilio arjar arpo. Haka jing keren baka Batisi TV uba lak kemen remboy. Ule thu baki don kumbala hijar nyos pa nyopu kendai ngot ki samla pule ki ban hap tho eksamen haki laisngi haki san pu kendai tli ki jaka tho eksamen. Ga thamai kubor ke thu ru baki don ki samla pule bari kum nakari Bhutan, Nepal, Myanmar, bat Bangladesh, kiban hap tho ya kini eksamen. Haka jing idai bat ka jing penpena lano nilong school, yamanta ngimpal la ban rai lano. Kat bang impat yo ya ka jing tip ka babnia na ka sarkar India balasha neem ban pli ya ki school. Ta den ta kadaw kaplan jungi kaladon kumno bagin le ladajia bakisang school ansang school khasam trek ujun katno hado bna ayong in long school lajia kisdang opnai Julai lanong in long hado katno bna in long school kita baro ngin sa pentip on dala tip thikna ba ka sarkar India kala sha ban long school tayamanta kaplan kaladon tang bangam palla ban yathu yapi kumno lano banle ebat examination ka ya ke class 12 ki don south league subject ki bangsa ka way ke ka mathematics ke major subject ka way ke ka physical education ka way ke ka statistic bat ka way ke ka western music ha jingi dei ba kine ngilarai ba ya ka exam class 12 jong kini ki subject on pelong ha ka praterik khandai bat shpotrik ubnai jun arhajar arpeu ya karutin lasai ke embus kan penbena tik ki banjele exam ki long lajar nyuspa nyuf arngut nagisan phukhandai tli ki sentar ya ka physical education self khandai ngut hakawe ke sentar ya ka western music ar prangut haki artli ki sentar bat ya ka statistik prangut hakawe kesentar kita ki number of student ki banyele ki badangsa banyele ya kana exam class 12 ka badangsa ka SSLC ka reso ka exam kala dep ba ka jing sedang ban penbet ya ki paper kala sedang nadok artrik upna April ta namar ba menta kalong ba kamde kum kipor kiba lai loit ta kan kam simpor renga kermen hi ba nginla ban pendep kat bala hakapor kababiang ta ya ka kelas ki jing pembet pepar ya ki pepar ki bala dep jong ki kelas 12 ru kala ya shai khnang ba andala dep ya ki pepar ki basa kanam simpor show yangi bangin declare ya karison khaddu lane tayo nong kong laraslam jong benai Julai ngin la ban declare ya ka metrik ngin la hitrain pendep hapo ki khatsan khandri utrik benai Jun ban declare hanre namar ba ki don pi ka embusu ka don ni ka jing namar ba kumo ang menne kine ki por ki ba ki por berang ka jing thut te kiru kim la ban barok ban litre life percent tin tak daw ban ong hi ka tarik basikna ngam la ban ong tamre hapo bna Julai ngin la hi declare baro ki hapo bnai hakite yo khaddu bnai jut lane maximum first week bnai Julai ngin la ban declare baro ki artli ki result tambah nakali unjungi in persangkat bala ban declare kam kloi